Saong kat bapi ong bat kran ru kat bapi kran Henry kataj Yam Resort and Spa compare ayu pi perkat Henry ka dega jingwan ra ya ka dujok hapo jong ka jela Meghalaya balai ngongkum ta halor jong giri gidau harum jan man la ka sngi ki mi ki lat patha kubor hakeleng saudong jong ki jela jong India baki polis ke lioban kam ki bru ki batrei ha ki digi kam khamat lani ki ta ki spa kini ke pedi syaiba ki dei ki ba pensnu bat ke penjat ru ya ka imlang ke salang ha ka nu guru ke jela ni ka nu guru ke jat menriu hapo jong India lada ki wei ki jela bat ki wei pat ki jat menriu ki mat ya ka kum kata ka apot phi tharai ba ke jat menriu khasi ke jungi kan omat lada ke sorkar ka ong ba ka kam khamat jong u khasi ka dei ka bala dep bandon lupa nadu men kulong kuma ka ba mut ba kam sngu thu ya kata namar ka rukom khamat jong ki khasi kareban penkoj ye ki bru ke pang kum ka jingpang lai do ka jingpang pai do ka jingpang lai ching lumthet bat ki wi pat ki cha jingpang hanrei ka ni ka spa ka batmu ban wanra da ka sorkar jela ka de ka tai ka jingkham ye ki bru ke ba shat ki ba khlan sha ki bru ki bom shat ki bom khlan ka ba mut ban na ka jat ben ru ka ba koj ki ba khya sha ka jat ben ru ka ba pang ka ba sitom ka bom la shu ban penkoj ya ka lanu ru kat hadu ba ka an kam la shu ban pedang ya ba kum kata kita ki ba ong ba ra shangi ya kata ka taj Yam Resort and Spa ni don kam ya ka kani ka ba mut ba ki thmu ban riam ya ka jong ka pateng ga jongki ka balong kum ba pha ya le kai ki khana hajan jong ka ding ka jingwan yu chief minister jo ka jalla u konrat ke sangma hanong ston ya ka khat san trik jong april arjara punru ban pli ya ka C and RD block hanong ston ha ga por bu a jingkran lo ong ba ka jingwan ra ya ka taj Yam Resort and Spa hapo jong ka pung Yam kan sadei ka wei ni ki jaka ki ba pau nam tam ha ga perthai omshu tang hapo jong India bat ka jela Meghalaya kham tam ga jingwan muja jong kita ki sijur ban wan sa kai ha ga taj Yam Resort and Spa kabran hapo jong ka pung Yam kani ka penkan mau yang ye ki artli ki dolunong jong ri Amerika bat kita gilong wei ude little Saint Jim bat wei pat ude great Saint Jim kabra long try ye ki artli ki dolunong da wei rusimat ubala tip ye ka kerteng jong u da u Jeffrey Epstein bakini ki artli ki dolunong kala pen klumar jingmut ye ka perthai situlup omshu tang ye ka ri Amerika hanrei kala don sibun ki nelam jong ki ri ki phar jong ka perthai ki ba syak no halor jog ke jingdon kti ke jongki ha ga ta ka Epstein file la de khain ye ka jingko jingkhya lingba ki jabo ga blaban kta ye ka maryang kat kum ka jingsim jingkhain ju ka WHO kam dei ban palat ka jabo na ka san hadu kumba khat san microgram cubic meter kumta ka jingjabo ju ka jala Meghalaya menta ka long hadu kumba la de khain salon sar ka long kumba khat san hadu lipo microgram cubic meter ha ki jakasor ka don kumba arpho hadu lipo san microgram cubic meter bar hapo jung ka berni hat ka badai ka wi ni ki jaka ki ba jabo tam hapo ju ka jala Meghalaya ha ga India bar wat ha ka perthairu ka don hadu kumba nyopho hadu chispa arpho microgram cubic meter ka jela Sikkim ka don tang kumba san hadu khat san microgram cubic meter la de khain ha kelumlang barok ka wi ka jala ha ki jakasor jung ka ti ka jala ha Sikkim ki don shipho hadu arpho microgram cubic meter kadai ke jala ka balong kumba chispa persen a kim sham la pendon kam dawai ki jingthung jingtap ki jongki hanre ki pendon kam tangling ba jong gata ka organic farming kadai ke jala ka duna bha ban pendon kam bi ki kharkhana kadai ke jala ka bun bha ki khlau hanre ha phai se ka per capita income jo ka te ke jala ha Sikkim kadon ha ga thup ka san jong ki jala hapo jong India ka ba kiu stat tam ha ka ta ka per capita income jong ka la de yunu jori ka jala Meghalaya bat ye ka jala Sikkim ka jala Meghalaya ka he laisa ye ka jala Sikkim ka jingbun briu jo ka jala Meghalaya ka tam sancha ya ka jala Sikkim ka GDP jo ka jala Meghalaya ka long ru 4000 hadu ru 4000 crore ka Sikkim gadon san 4000 hadu san 4000 crore hanrei la de khain ye ka per capita income lane ka ta ga jingyo bisa jong wei po wei nong song snong hapo jogri ki jela ka Sikkim gadon hadu kumba san point san lak hadu rulak kat ba ka Meghalaya pat kalong I wei point san hadu kumba I wei point pralak ka per capita income jogi dong song snong ka Sikkim ka tam laisa ka per capita income ya ka jela Meghalaya namar hapo jo ka jela Meghalaya ki ba ruspa ki don tang ku ba katu ka ningut hanrei hapo jo ka jela Sikkim pat ki don sibun ki pajba ki ba ruspa
haba kumne hatu ke jala Meghalaya ba ke jala Sikkim ki badai ke jala ki beruspa bha hagi kam jongok kai perthai hatu balai ke jala Sikkim ka don ha ka ni ke kerdan bat balai ke jala Meghalaya ka don ha ga kum ke ni ke kerdan susu ka don ru ke jingkeli hangni ke ba ong ba lada ke sorkar ke kwa sisa ki kam penroi lingba ki project ki ba phar balai ke penduk pendam no si sendon ye ke karkhana sna daubilat MCCL ka don hapo jong ke maumlu jong ke sora ki badan hadu kumba ars pa ngut tami e ki nong troy hapo jogate ka karkhana lada ki karkhana simat ki lak ban peniya ki karkhana balai kat ke sorkar kamla se ban peniya ye ki nu ki karkhana bunsin ke sorkar ka kwa ban seng ye ki nu ki kam kadai bai da ka jing IT ha ki ru simat ki ba sabar jong ke jala hanrei kam kwa satia bagi try ri ki try muluk ken sengkam sengjam hapo jong ke jala Meghalaya jin lada ka sorkar kan ai de ki tendar ye ki nu ki jingtrei ya ki try ri ki try muluk lada kimla asisa lese kala dei ka sorkar bakan sim ji berkhat sare ka weipat ka rukom berkhat ban ailat ye ki bru ki banabar juga jala hanrei bunsin lada ki try jala ki kwa ban seng ye ki nu ki kam kadai ka sorkar hi ka penlong ding pingkyang ye ki try ri ki try muluk kumba kerajaan hausnam hajar apuar hagaba we usamla jogi than pen usla ubla pendep ru ke jingpule engineer kata usamla Vicky Nelson Marbanyang kat hadu bagala penlong ye ubo haban kuran hagi lat patai kubor halor jongga jingbomla juga sorkar ban sha ye ubo sengkam sengjam Niken mau husnam hajar pulai ke sorkar jala kala temu ban wanra ye ke kasino hapo jong Ribhoi district hanrai ne ke jing persha juga seng malang ka sorkar kala haban scrap no ha ke tu ke por hatu menta kala don ke ga jing persha juga Green Tech Foundation ban persha ye ke sorkar bakan scrap no ya ke te ke project kabadon halor jong ulum pongdeng lengba ke jing temu ke jong ka ban sna ye kata ke taj yang resort and spa hatu kan scrap ne em menta hatu ke sorkar ayu kan perkhat halor jong ke jikhi jong ke sang kumta ke ne ke jing perkhat juga sorkar jala ban wanra ye ke project ka ba paunam bha ha ke perthai kan salong thik kumba bu ye ki khinarit hajan jong geding batti kena kan sa kelalong ke we ni ki jala ke ban sa pau bha hagi kam sniu nangni sakhamat lada ka jala Meghalaya kan pli sisa ye ke kum kini ki ja jingtei bat ngila bat ong ba kam dei tanggata ga development hanrei kani ke project kan sadei ka dujok hapo jong ka jala Meghalaya lada kani ke project kan urlong ka pung yam to tibba ka burom jong ki pra 4% ki Kristan ki bron hapo jong ka jala Meghalaya kin sa ja burom sisendan bat om tanggata ka jingkran ka jingong jo ki longshwa ki manchwa ba kata ka ri tip bru tu blai kan sa ja no sendat na kani ka rukum perkhat jong ka sorkar jala namar kata wat ai baka burom jong ka jala Meghalaya ha kiri ki san post nam ki berlek kan suja burom no tang ha ka sikhlemat tang na ka daw jo ka jingkwa development jubor jong gi katu katni ayu pisngau halor jong kiri ki jingbatai snow ha sakaman kublai sibun tat hadu ikendu ha ka wipat ka video